ke jing khublai phi saja sen biang ka sithi ba ar Paul shi Timothy kelenong ke balai it khot ke bakhasan ka ong nado dang khana milanang ye ke jing tho bokhoi ki ba ai jing siam phang ye me shaga da ka jing pen im ka ba da ka jing e hau Christ Jesu it khot bakhan ru ka ong namar ye ke jing tho baro la ai de ke jing persat men sem ublay nduk menang khana milanang ke jing tho bokhoi ki ba pen start ime syak kata ka jing pen im ka ba da ka jing e Timothy ulanang ye jing tho bokhoi ke jing tho bokhoi ka testament berem na do Genesis hado Malachi so Timothy ulanang ke bo nang jipang da ge jing tho bokhoi unang jipang kane baka a jing start yu sya ka jing pen im ka ba da ka jing e ho Christ Jesu ka ta ge de ke ba Timothy ulanang na ka testament berem so ka testament berem ka don ka we khu bora ka ta ge ka jing pen im ka ba da ka jing e ka ta ge khu bor ka ta ge message jong ka testament berem but khot kan ru ong na mare ka jing tho baro la ai da ka jing persat men se moblay ngen ye pet khndiat ha ka de bat ka ne ga khot ye ke jing tho baro la ai da ka jing persat men se moblay bala da kalong kumta ngini pej la daga dei bo bleu persat men se me jing tho baro ngin pej khandiat e na ka jing tho na ka kitab ka ban kong Samuel kal nong ka ba nriu ka khot ka ba khat khanda shwa ngin pule ka to artli git khot ngin pule bat ngan sange ngan kwa ipi pen perkhat ha ka kitab Samuel kal nong ka ban nriu khot ba khat lai sorry khot khat khanda ka ne ka jingjia hadin ba ki nong Philistia ki mot ban lek bo ki mot ban pan phai no ye ka sunduk ka jutang shari Israel shagi kon Israel te ki poha ka ka jaka ka bakrteng ka Bet Shemesh nang ta kini ki briu namar ba kimtip ya ai ya ubi jong ka ain jong ka sunduk ka jutang te kum ta ki lek bat ki jingo ki pej ye ka ne ka sunduk ka jutang jongi jong ublay te ka Bible ko ong ublay udong ban ka don ka jingyap them ha ka ta ka sngi ha na ka bai ngan puli pi ka Bible jonga kong kumni ka Bible jonga ka bang puli man ka sngi kong kumni ti ula panyap ha ka ta ka sngi na ki bru jong ka Bet Shemesh kumba ki namar ba la khmi ye da sunduk jong trai bolo panyap ye da ki bru san pho hajar bat nyo phongot bat kalong ka jing yam bru ba shir khai ha ka ta ka sngi so ul panyap babul ong ble ul panyap san pho hajar ngot ki bru san pho hajar ngot bat nyo pho ngot ki bru kan ma pha san pho hajar bat nyo pho ngot ki bru so ngan puli na ka Bible kasishwa ngini pej na ngini ka Bible berim ka Bible kasi Bible berim na kitab Samuel gunong ka ba kitab panangkong jo Samuel gunong ban rewit ka khat khandai ka ba ong ula panyap ye ki rang ba Bet Shemesh namar ki la ya jingo hapo kasunduk utrai ula panyap ken na gita ki breu nyo phongot bat san pho hajar ki rang ba nyo phongot bat san pho hajar kirang ba kane Bible jinga ko san pho hajar ngut bat nyopho ngut kirang ba kani pat kede ka Bible khasihi tang ba kede ka edition ka bathamai ka badang shu print ka bashu dang shu pun kala hakini khindias nem kibala leshide ngan pule utrai ula penyap nyo phongot ki rangba ki bana Bet Shemesh trol penyap nyo phongot ki rangba bat kalong ke jingyang briu basur khe da sngi so kane Bible khasi berim ko ong ula penyap nyo phongot bat san pho hajar ki rangba kane bat ko ong ula penyap nyo phongot ki rangba
ka khlam ong san pho hajar kani ka ong san pho hajar kani ka ong ka khlam ong san pho hajar ka ong tang nyo pho ngot full stop kani pat ka ong nyo pho pat san pho hajar Bible junga ka ong san pho hajar ngot kibriu bat nyo pho ngot kirang ba okay now mdai tang katangan pani pia ka yaki judge translation ki Bible ki ba bon judge kato ka nei ki ba shuong nyo pho ngot namar kani Bible kasi ka ong nyo pho ngot kani ka banang thamai ka banang supren thamai ka BSI ki kani ka ong nyo pho ngot te ngan pani pi kato ka ni ki Bible ki ba yadai bat kani ka kasi ka Bible kasi ba thamai ka ba ong nyo pho ngot ka khlam ong san pho jar ka ong nyo pho ngot ki kato ka ni ki Bible ki ba ong kum ta ki de ka New Living Translation ka Revised Standard Version ka NIV New International Version but ka English Standard Version ka Christian Standard Bible but ka Darby but ka Bible in Basic English kini ki Bible but kum okay kini ki Bible ki ba ong ula penyap kata sinyo pongot klem ong san pho jar terengan pen EP pat ki pat ki jaj Bible ki be dei bat kene ki pat ki jaj translation ki be dei bat kene ke Bible ke ong san pho nyo pho bat san pho hajar okay tengan ngan pen isoi kene ka American Standard Version ka ong ula penyap nyo pho ngot bat san pho hajar kirang ba ta gade ka American Standard Bible now ka Young's Literal Translation ka ong ula penyap san pho hajar nyo pho ngot okay kata ada ga Young's Literal Translation ka Young's Literal Translation kong kumni ula penyap nyo pho hajar nyo pho ngot but san pho ngot kirang ba nganong biang namar nga yo pis ngo baklanga ka Young's Literal Translation ka ong ula penyap nyo pho ngot but san pho ngot ki rang ba ka khlam ong san pho jar ong san pho ngot ki rang ba so ka ngat pen EP pat ki Bible ki ong ula penyap san pho jar nyo pho ngot san pho jar nyo pho ngot ngat pen EP kato ani ki Bible ki ba translate kumta kede ka King James kede ka New King James Version ka New American Standard Bible ka nang ta ka Hebrew Names Version but ka World English Bible ka New English Translation kini ki ong ula penyap san pho hajar pan nyo pho ngot ha ta singi kini kide ki ko ngan pen EP ya ka Bible Hebrew pat ka Bible Jonki Jew haga khtin Jonki mo ka Jonki Jew ka ong kum ni ula penyap nyo pho hajar ngot kibriu but san pho hajar kirang ba kada thik kum ga Bible kasi nyo pho ngot but san pho hajar kirang ba te lada phim yelai school phim tip yegini ki hare pitip ya ka khtin kasi pat but ya ka Bible kasi jingi mantala de pen kala thamai kane ga warim ka ong nyo pho ngot but san pho hajar kane pat ka bathamai ka ong ula penyap nyo pho ngot kirang ba full stop ka klem ong shu san pho jar te na balengi pule gini nga pule kini namar bangang de pule mentan yo Timothy ka ba ar chinong show Timothy gal nong ka ba lai khot ka ba khan ru ko ong ye jing thok bar ola ai de jing prasad ma sem blai now ka jing kli de gini lada ka de jing prasad ma sem do blai bala de blai ba ong ye ki bro bakin thok bakin bo ye record balai ka long kum ne so ka ega Bible ka bo blai u prasad ma sem ka de ka ASV ne ka de ka CSB ne ka de ka NIV ne ka de ka King James ne ka de ka King James ne ka New American Standard Bible ne ka ega Bible la ka de ka Bible ka si jongi ne ka bathamai ne ka barim na mar ka ne ka barim ka ong nyo pho bat san pho jar ka ne pat ka bathamai ka ong ula panyap nyo pho ngot ka khlem ong san pho jar so na ki ne ki artli ki Bible ka ega Bible ka bo bole prasad ong na pi ka ega bo bole prasad
Lada day bo ble bo persat ha kitu kin nong tho bat ki bo jing tho nang ta ba ngi khot ye ga Bible ba de khtin ble snga ba nga khlam ong ba ga Bible ngam de khtin ble lada pi bo ye nga phin jin de la I tho ye nga ba nga du ai hare haduk menta dang don shibon kani gur kom perkhat don ni bri ba ga Bible kam don jing duna haka ka Bible kam don jing bakla haka ki don shibon gi bri ba perkhat kom ta ki Kristan jingi cheni namar ke balai namar bangi puli Bible ha that's it bangi puli Bible ha ngia jai to an puli Bible but haba pios don let's say kibri don shibon gibri haba ki I nga bang hika hang ne kimut banga akstat kimut banga batai banga batai start ye ga Bible mantan kadang penipi nagi Bible per ngakhlem batai start ga Bible let's say karukom kren jinga sneu kumbanga asta rela de pinjindel itho inga marmet pinjindel don hagi jingi seng hagi jing hikai ke bang hikai hagi jing seng pinjin dalange yanga belege epi ban nge yanga namar pimpat shom itho inga markmat kta ga dei kadaw ko panongkong te jikaw pin nge pi wan ba pi pen pi khot yanga bang de unong hikai ba klaman ye ga Bible to utrai undama pi to ngin puli ye ga asa ga wena tang singa ong pi artling in puli ngolong ba khat lai jong ka kitab Samuel ke de khot ke panongkong kalau ba khat lai de khot panongkong na tangan ngan poi yang show Timothy ba ngan pankut ke sti panongkong jong Samuel ngolong ba khat lai de khot panongkong gum ni usol ula ka ong nata dot dash mdon show ka ong ngintip show ka no hagani ka Bible jinga ka ong kumni Saul was dot years old usol ula ngintip show snem karta but haba ula sunshar asnem ha Israel ta de get khot ko ban kong no ba khatlat khot ban kong now la de pilai ban pule na ka Bible pareng ka bagerteng ka New International Version ka badai ga NIV la de pilai ban pule yega NIV ka ong kumni ti usol ora dap live post nem garta na ka Bible jinga khlam ong live po ka NIV ka ong live post nem garta okay la de pilai ban pule ye ka English Standard Version ka ong kumno ti haba usol ora dap shisnem karta yo pi khot inga onong batai start khilek pe ima pi shwa pin khot inga onong batai start shwa pi khot inga onong hikai bakla khilek check ma pi but the check ya kai ga bang akhren da tunjuk yang ala lang akhren em naga jing shisha KSV ka ong tu balo dap shisnem NIV ka ong light post nem ka Bible junga ka khlem ong kinong translate ini Bible junga kimnot banbo kimnot dan pendap ya ke jaka basudah hang tu tegi ong to kibo bai do dash do dot to lada pilai ban pulai pat ya ka New American Standard Bible bat ke NLT ke badai ka New Living Translation kan NIV bat kumjoro ka Christian Standard Bible CSB gini ka ong habau sol udah dap bat ulasan syar sapo snem my oh sorry sapo arsnem ka Bible junga ka ong habau ulasan syar arsnem Bible junga ka ong bat habau ulasan syar arsnem Israel ka NSB ka NLT ka CSB kini baro ki ong te habau ulasan syar sapo arsnem so ka ega translation badai ka e bomdai now ladangi pulai pat saya ka Hebrew Names Version bat ka American Standard Version kau kumni baladap South Post nem karta okay ka NIV ka ong live post nem ka ASV ka badai ka American Standard Version bat ka Hebrew Names Version kini ka ong habaladap South Post nem
But ulasan syar arsnem. Ulasan syar arsnem. Kat ba ka New American Standard, ka NLT, ka NIV kini ka ong ulasan syar. Sopo arsnem. Ka Young's Literal Translation. Dari play ka Young kabad ki karukom kelai karukom kelaktin ya ka Young's Literal Translation ka longkum ka Hebrew. But namar baga kamtip kumno ban penkelaban petok yo gitu ga ketinang to ka syong bai. Ti usol ulong ukon jong usnem ulong usol. Sengapa? Ukon jong usnem ulong usol. Badulah sensyar arsnem. Balada pilih ban pulih ya gawai pat kepada ka khotbah he hagaktin Greek nam khotbah he hagaktin Hebrew ta ka original hare ka don ka jingpan kala ktin ya ka Hebrew Bible shagaktin Greek hagas lais pas nem haswa ukres kumbalais pas nem haswa ka jiwan Jesu lapan kala ktin ya ka testament barim nagaktin Hebrew shagaktin Greek. Ye gataga Bible lokot ke Septuagint. But hagata ke Septuagint ye gane get kot borok away. Kalau nak bakhalat kot benokong kamdon. Kalau nak bakhalat kot benokong kamdon. Ti ladangi ong bau blay wo persat nasem ye jing thobaro balay persat ye kalau nak bakhalat kot benokong haka Septuagint. Balai persat haka NASV degawi haka way degawi haka CSB degawi haka King James degawi haka New King James degawi balai persat haka way dukum to balai kalong ta haka kasi barim jengi persat ngan pulipi babal kasi jengi kong kumno ngin pulil nong bakhat lai yo ba pi dom biang piang la pim puli babal kasi dengan puli babal kasi no khalat kon kong usol ul sanshar shisnem babal jonga kong usol ul dap kamtip kino pen kala babal jonga bang puli kimtip kumno ban le itu khot itu ktin kumno pendap tu jeka basuda harga kasi kong ti usol ul sanshar shisnem barabal ul sanshar arsnem halo ki Israel Pim tu so tahu kemudian usol urusan syar sisnem, barha urusan syar arsnem. Hai Israel. Now ada ngilai ban pulis ya kene pat ke Bible kasi ke bedang translate thamai. Kalau nang bakhat lai. Kedekor mana kong ngan pulis. Habau usol urusan syar arsnem hai Israel. Ka klem ong sisnem, ka ong direct arsnem. Now kene Bible kasi barim ka ong ulasan syar sisnem barabal syar arsnem kene par Bible bethamai badang penkela thamai ong sor ulasan syar arsnem kine gide ki tang katu tang artli gid khot ke bang pen EP artli khot ke bang pen EP ban batai ya ka jimut jong ke jing tho kabala persat doblai ngan betai mentah ki jing thok baro kolong ke jing persat musim doblai na ke jing keli bumi gede ni la do de boleh persat balai kolong kumto so ya ke Bible ublai persat ke Bible ayu ke ublai persat ngintip syo ke badai ke bom dai ke original ke bom dai ke jing ngiwat banya kadai lada pilih ban wa ti yakini ke hapok Google ro pin pulih hang to ngan so pin shot samthia pin wa pin pulih pin le research te here lada pi sngo tanat yakini phila ban le direct ke Google bat tanjo inga la khren em kum bakalong so ke kita ke jing tho ko bal persat musim do blai kan ma ba ga khot ke bakhasan ko ong Timothy nado mandang khana milana ke jing tho ba ko ki ba
pelak ime kiba ai ke jing start ime sha ke jing pun im kepada ke jing ai kan ma pha ke ke jing thoba ko ke testament berem balai testament berem namara ga to por kam don ke testament bethamai so bo pol tho ye ultimati uklam tho bible tho ye ke sithi sha ultimati so habo ong ka jing thoba ko ke uklam kan thop ye ke jing tho ye ke sithi jong ukran chpang ke jing tho ka bade ka testament berem do Genesis do Malaki so ke egani ke jing tho bo ko ka de ke testament berem but ke ega thong jong ke testament berem ke ega kubor ka ba ka kadon ka kubor ka ba ga testament berem gadon ke de chapang ka jingai ka ba chapang ka jimpan im ka ba da ka jingai mo nong ka jingai ka ba hau Kristo nganong biang ka message ka kubor jong ke testament berem ke de ka jimpan im ka ba da ka jingai hau Kristo habo Timothy upule ye ke testament berem uklam yo I gine ki e ba de ke ba like ke la ga de kanene ne ga de ne ga ta ka bo yo I ke de chapang ka jing pan im ka ba da ka jingai baro ka bo yo I ye ga testament berem ne do Genesis do Malaki yo I Chris ka bo Timothy yo I ha ga jing tho ba ko ka ba de ga testament berem ka de Chris yo I Chris baru yo I chapang ka jing pan im ka ban sawan ha ga testament berem ka keren Jepang ka jimpan im ka bansawan baru Timothy yo I ye kata baru yo I kata na kata Paul sna banong yo Timothy ne do dang khanna melenang ka jing tho ke ba ai jing champang ime she ka jimpan im ka ba da ka jing ngai hau Chris Jisu lada piwat ye pule ka Bible ka testament berim pi khot ye ka ba ka de le se ka Bible ka de ka kot ka science ka ba patai kat no sajar thli kisnem kan no hajar sem ke pertai kaladon kan no teligi klor habneng kidon kan no teligi galaxy ha ka how kidon ladangi pule ne ke kan no teligi planet ka Bible kam de ga kot ban batai chepang kita ke ka Bible ga de ga kot ka ba batai chepang ka jingpan im ka ba ga jingai how Chris Jisu lada pi batai ka do kum wei pat pin ha ka no pinha ba jing namar don shibun haka ke jing duna hagor kom translate ni hagor kom bo yaki jing tho bat lada nang lada nga ong kalipi ke Bible ke de ga bala inspire ang panipi ke de NIV ni ke de ana ter pim no chuban ong hare generally ban chong kulum ngani thu pi ban chong kulum ka Bible baro ke de bala persat musim doblai okay kenapa pinam satu bekelanya ya ke Bible baru ke jing persat musim doblai la ke de NIV la ke de NSB la ke de gitu baru ke Bible ngau ping amdon porban jar kerteng gitu baru ki day ki bala persat musim doblai rela da piwat ban batai ya ka ban shim ya ka ban ong kumno ngan pulai Bible ngan kenapa ngan nang ban tray kam business ka Bible kam de code business ban tray kam business pide ban lek pule ya ka lek pule na ban taga lek pule ya ka kam business ladangi what ngana thi what ha ka be day ba ka jing haying sem jungi ka Bible kam de ka jubab ya ka problem haying sem jungi ho ngila ba podon kam ka ba kidon git khot ki bakran chapang kumno bangin don ge jing tengen kumno ban yo jing tengen oble kumno ban kita kidon ba bal ngam ong ba kim don here ka thong jong ka bro ko we na do Genesis had do jing pan pa om le chu tang Malaki bro ko we ga Bible ka de ga kot ka bakran chapang ge jing pan im ka ba ga jing hau Kristo la da pi batai de kum we like na kene pide ban husiar kumno pi batai pide ban husiar la pi kran em ya ka ba dei so ke kam jangan nang ni kalong bengin ke kam jangi nang ni nagani ke platform YouTube ban hikai syaki jat ban riu kasi jangi kalong bakin nang ban ketiano ban kendit ban riu no pleng kalong kumta so ke Bible kam dei ke code business kam dei ke code science ke babatai ka nongut ki khon pede ban yo ka laganu stem ke perthai ka don laganu hajar stem laganu million stem ke perthai ka don ka Bible kam dei ka kot ka Bible ka dei ka kot shapang tang ka wei ka kubor ka subject jong ka dei
kajing pen im kepada kajing ai Kristus Yesus. So Timothy ba pulai ke testament brem upo isya uyo ikne kajing shempang kajing pen im kepada kajing ai. Haba ngi pulai ke Bible ngi ai ka ai ngi ai. Ngakwa ngi bangin duai. Kenang bangin yo i kumbo Timothy yo i. Ba pulai ke Bible ke kam ke kot jong no kam ke kot mata ka ege ka ke kot na ka benta kajing pen im kepada kajing ai Kristus Yesus. Blay nung tang borom show, nge je kendo hagway pat ke video.